ya ro U Trai sai sin pat ngai ku ble pi baro ha kerteng ke patiang tam ke jong uji su te ha ka ni ke video ngakwa ban ya thuk ye pi nama don bon na pedeng jong pi pat jumat kumno ba phinia kren bat U Trai te don ru ki balak keli ha kanu kru kom pi ju ya kren ba U Trai ba don ru teng teng ki brio nama ba kim yo ya la de ban ya kren ba U Trai isngo arta tin ru te henre la da pi arta tin pinam yo ban ya kren ba U Trai lanu ru henre ngong ye pi wat nam arta tin te ke jingkran ke jong ublei ke don haki bon ki rukom teng teng pila ban yo asngoi ke sur ke jong ublei ha ke por ke ba pi puli bible kak tien jong ublei hi ke kran shapi ke pen kendo ye pi kat ba pi dang puli ya ka don pat ke por ke ba pi yo asngau kumni kumbanga ya kran bat pi don pat ke por ke ba wanda ke sur ke ba jam ba te don pat ke por ke ba shupen kendo ha po mensim jong pi shwa pin le yak no ke don hi ke jing khang lan te don pat hak por pi duwai kum to pi yo i bat ublei wanan krani pi hak por ka pi duwai te kata kan ka de kerukom ka ba pi kren bat ublei bat don pat ka por hak por pi pho sniu ka de ka jing pho sniu ka ba kham e la se pi kli no trai pi ong ka mut ayu trai ka ne ka wan ka sur ka ba kren ka ba pen shai ka jing mut jong to ka jing pho sniu te hak ta kerukom ngaju yo ban ya kren ban utrai ti ban yo ban ya kren ban utrai ngi hap long kita kiba shu ko ngu bet yo utrai ho oi kum bang ong ye pi ngim la biang ngi duna hang ne hang tai knang bang nom nang te ban ben yi ki wei na mala dangi shu bang ben ne kamut ngin sa nang ken ban pe yi ki wei ngin sa nang ban ben yi ki wei te han re la da pi duna pat ne kamut pin nom nang ken ban ben breu te ki jing duna ki wan hi na ma bale bangin lat ban sngo sorong te nama dangi la shu biang bet kamut ngis ngo bet kat mangate dan shu te handai la dangi dang don pat kajing duna te kamut ngilat ken man ngo serong te henrei haba utrai pat upen bet ye pi lane la pen bet leng bai ki briru kamut haba pi ko ongo pi ngap hai ka tien ka jong ublei te kamut pinsas dangken ban yo osngoi ka sur ka jong ublei la le jinga seng ru pi den poi dang kloi jude da ban slam ha ka sngi utrai ru yele ban chakri utrai baro hisngi te yele ban pen sengo bha be utrai te pi kwa ban ye kren utrai un sakran be ye pi te bat pinsa song tho ru ka sur ka jong utrai ko ba menta pi sengo tho bha ka sur ju par lo jong pi sengo tho bha ka sur jong ime jong pi te la da pila don ka jinga de ka bajan bat ublei em pen sengo tho bet ka sur jong ublei ne ka sur jong soitan ne na mar teng teng ki don ki brio ki ba ong oh yo de pen ban wan krang soitan ting ong wada wan krang soitan tu ni kai tang ki pasniu te han re de ublei kan uba kren ta kada nga sayo snow ki ba bha bat ngas ngot ho hi ya kata ba bon sin ngam ju i te ka jing duna jong ki wei han re ublei u pen i ru ka jing duna ka jong nga te habang i ka jing duna jong ki wei ru nga pen i hi da ka jing e teng teng ha jing long breu la se nga kum pen i da ka jing dom te to bleu map e nga te han re ha ki ba bon hi nga ju pen i hi da ka jing e te kum ta kan ublei un yo ban kren ya pi na ko ka por she ko ka por te pi hap long barabor ki ba kumno ki ba shu nget be utrai ki ba shu pen sngo bha be utrai te ha ke jing duna pat de ba uble ushu sha hi kum to khnang bangin nom sarong te ha ka jing ya lenti ka jongi ta bangin pen bet no kloi kloi te ka ta ken pin sala ban ya shem bat utrai kum banga ju ya shem bat u te uble ka jing sup ani bat kur khui pilang baro ya ro utrai